Ki pulit jong ka jylla West Bengal ki la hap ban kawang da u lathi bad kumjuh ruh ki la hap ban synreit da ka um bad kawang da ka lyer pynsat khmat sha ki paidbah kiba la tur sha Secretariat ban dawa ban hiar shuki noh ïa ka Mamata Banerjee kaba dei ka Chief Minister jong ka sorkar West Bengal. Kane ka jingtur jong ki paidbah ka dei hadien ka jingbitar namar ka jingshah pynïap jong kawei ka doktor ba dang shu pule ba shah pynïap ha kawei ka hospital kaba leit duty. Kane ka jingïakhih kaba kham bun ki dei ki samla pule na ki college bad na ki skul bah bapher bapher ki la tur sha Secretariat da kaba ban dawa ïa ka Mamata Banerjee ban hiar shuki noh namar ka jingshah pynïap jong ka doktor ba dang pule. Ha kane ka jingteh lakam ki don ha ka jingïakhih, ki paidbah ki la rat ïa ki nar ïa ki ding kiba la ker da ki pulit kiba la phah palat 5000 ngut sha Kolkata. Hynrei namar ban teh lakam ki pulit kin banse ban synreit da ka um bad kumjuh ruh ban kawang da ka tear gas. Ki don katto katne ngut ki samla pule ne ki nongïakhih kiba la shah kem ha ki pulit bad la kynnoh ruh ba kane ka jingïakhih la kyrshan sop sop da ka seng BJP ryngkat bad kiwei de na bynta ban pynkhlaiñ ïa kane ka jingïakhih ha Kolkata. Te haduh mynta ba dang ïaid kane ka khubor ym pat tip namar ba ka jingïakhih ka dang ïaid mynta ha Kolkata. Hynrei ka jingïalehkai na bynta ka Durand Cup haduh mynta ka dang ïaid beit na bynta ka semi final bad kumjuh ruh ka final kaban long ha ka 30 tarik mynta u bnai.